Kaseng samla nongpo da ka jinge trailang bat ka dor barsinong nongpo bat da ka jing kersian bat ka jingerap jong ka nongpo town committee da ki dawai disinfektan bat kiwe kitiar henin kasngi kata haka khandai terik ubnai jeleu arajar arpawai kalami ban senret dawai disinfektan ya kasor nongpo baro kawai na kabenta banlong ka jing shengan ya ki ba nonglet nongwan bat khamtam ya ki ba ki bajuan thit marbam bat kumjuru na kabenta kiwe ki kam kum habalet chim dawai syagi jaka ajing sumar ki samla jong ka nongpo propar kilami banlong ki nong senret dawai da ka jingshim jingkit kli ban yopat ya ka jingshong suk shongsany hapo kasor nongpo kabalong ka jaka pedeng jong ka district baro kawai hakene kasngi Laidon langru kinong yelam shenong ki bakentup ya uba Sylvester Mensong ubadiu rang ba shenong nangta uba Michael Kharhunai ubadiu secretary shenong badru uba Reynol Kharkamni ubadiu secretary jong ka nongpo town committee. To ai kumlai pi te ha kane ka sngi aga bang iyo kane ka lat ka ba in spray ya kini ki dawai nang benta bertemu beda COVID-19 dia nomor kata ni nak yang kasnong berturu nak yang kita samla nong di balaya sim bervolunteer di kene kam bat ke jing kublai ke ba kerpang nak ta ka town committee ke bala ai kini ki dawai ki tiar kitar nak ta bal spray kene ka sor nong po jungi barakawai nomor bahang ni po nong po jungi ke dai jaka ke ba bun ba ki breu ki ya ki yang dai nang ta ka daw ngin ban se ban le ai kum kawai galak kum no banyada nang ta kani ka sang COVID-19 ka bala spring ka keleng de nomor kata ngi hagane for rekat begini kisang samla senong ke sing samla pelun jo kanong po propar kila sedang ya kani kam ka spray lagi ni ki kapdukan barok kawai jo kani ka nongpo de tang kitahi ka ba mila banai kita lei wei nam ta bani rap ya kani ka lesbon